nga pedang sobhai episode sin ke perlu ke perjor ke bi ke jonga ke bujuk korshan ke bujuk support na kapor sakapor hakani ka channel ka jonga te hakani ka por perlok ngakwa ban karne e khandiat te pilai i hakini kisngi menta mo hakini kisngi arsngi kat banang yat kipor kisngi kipat ba kila sedang bantut lane ban lech ngap sha kita ke jingelang jong ka parti NPP te kini kinongelam jong ka parti NPP ru kila sngew he mensim bat kila sngew yo bor bat kila sngew klan bor do kata-kata na kajing wan tut kipat ba ban wan ngap ya kajingelang ka jongki te henry ya kata kajing lech ngap ko jongki kasyong hakamon ka jongki namar balik se yo baki lech ngap ya kata kajingelang jong ka parti NPP lise kiyo bay kali kiyo bay dot kiyo bay sya lani kiyo bay nong sngi kalong kajing mantoy ki wala dangiru wala dan bakhot yangi basiu bay nong sngi lele hakapor ka bamdon bela hakapor ka baduk bela tet ngiyelekin yo tit khaw kilo ar kilo kalong kamtakin tingim de bersing per halor jong kata tiki paj baru henry ay babun hi kinong karsan pra henry kim sing per kata namar ba kisngau thu yeke ka ba shisha bat ke ka bom shisha te le se kinong elam mo naka parti NPP hakani ka by election MP haki ransan yelap election ngejongki ki pajba kilas dang bantut berman ngap ya ki jingelang ngejongki te kisngeu komen lani kisngeu yo mensim lada ka jamar kongpong kini kila yo da ka mensim ka bakthang hado kata-kata te hangahi marway te lada job lada rem ru ngamdon kata ka jing ngeu per ngamdon kata ka jing ngeu per lada job lada rem ka Voice of the People Party WPP ru ngamdon kata ka jing ngeu per namar ba kumbal akren na iba arden iladap keren syai mo syanga bat sapi iladap keren syai ila ong ba ailat yangi bangin sensyara po jong kajela lada kata ka jing terekam ga jongi kambiang pila ban kentat yangi tika bumut ba kasyong hau pat ba kasyong ha pi gi pat ba pin ai ka jing kershan lani bim ai ka jing kershan Henry ban penbor nginamla ban penbor yano ngimla ban syu pensho yano kasyong hi hangi hanga bat hapi shimet ba kata ka jing thabut ka jongi hato kham koridor ka pisa nek koridor ka bangi lehi dalade te ngas ngeu thu shai ba nadu bumi ka seng Voice of the People Party WPP angila ngeu thu shai ba ya kata ka jing koridor kata ka bot ka jongi te ngimdan kam ya kata ka pisa hakapor election kabhai bangin lech da kamon singo bhalade te komta te bat ngakarmen ru kipaj ba ru kin ai ka jingkershan ka bapura ya ka Voice of the People Party WPP hakani ka by election MP lane lada ka WPP ka job hakani ka by election MP steng samoy kamumut klem atatin house name arajar arpopra kaladon hakabor kata ka di ka bangayoi lada ka Voice of the People Party WPP ka job hakani ka by election MP steng samoy how arpopra klem artatin ka Voice of the People Party WPP kan sayo ban sensyar hapo jong kani ka jalami khalia ka jongi te ka ipat ka bangas ngotonat ban kershan lani ban support ya ka Voice of the People Party WPP kadai halor jong ka jingkren ka jingkhana mo kilong ki basyongnya lani kilong ki basyong khia kata kadai ka jingsha kumbala dep keren na iba arten ban bangay lam bakala ya kipaj ba kabhaya nga bangan rem election kata kadai ka bangan das ngotonat 100% ya ka jingkren jong iba arden haki jingilang election ka jong i kabaila ong kabaila kren syai hakmat jonga jongpi kipaj ba lani wala da pimlet ya kita ki jingilang ro ngangit pilai i haki ransan social media
Kabaila keren kabaila ong ba. Ban bangaya lamba kala ya kipat ba kabha bangannya kabha bangan rem election. Ban bangaya lamba kala ya kipat ba kabha yang bangan rem election. Teka mur kata kada kentin kabangas ngautenat hadu kata-kata. 100%. Kababot ba uno briu ubas ngautu utau briu ubaya lamba kala kamut ba kabha uba unrem. Namar lada ujob usngau tu pa karibet kajai bedreu kan sak kelumar. Kata kada gejing sisa. Te nga kitbok kit ruyang yapi ba arden berkumju ya ka parti kejong pi berkumju ya kibadon hapo ka parti mo. Borok away nabata ka parti kejong pi berkumju nabata ki nongelam hapo jong ka parti. Ngakit bokit yang EP hakani ka by election MP pin sayo ya ka jingjab ka badan buram ya i doktor berskemmer bo berkumju ya ka seng ka jong pi mo te tangkat ni gikitin ginsa ya kenduk bat next video kublai sibon.